Haga jing lakai I-League hapreng ka Rajasthan United Persia ika SC Bengaluru. Abo pai syang jing lakai ka Rajasthan United kala khur ga nam job hadin bagalala ban pelim ika SC Bengaluru da ar lakawai. Hagawai par jing lakai I-League hapreng ka Aizol Persia ika Srini Didikan. Haga jing lakai ka Srini Didikan kala khur ga nam job hadin bagalala ban pelim salit ika Aizol da sau lalai. Badia ga gol penjob jong ka Srini Didikan layo ban Thep hashwa ban kut ka jing lakai. Kata Hakane ke bakandai peu plus kandai leng bau David bar gane gadai ruka gol hat-trick jong David Hakane ke jinglekai. Haga jinglekai Indian Super League hapreng ke Chennaiyan Persia ika Odisha. Haba pai syakane ke jinglekai baro arteli ki kenhun ki khai damar ar gol. Bar ya gol pen ya khai ke Odisha kala yo ban Thep hashwa ban kut ke jinglekai. Kata Hakane ke bakandai peu plus nyau. Haga jinglekai FA Cup hapreng ke Everton Persia ika Peterborough. Hakane ke jinglekai ka Everton kala khur ga nam job hadin bagalala ban pelim ka Peterborough da Arlanot. Hagoi par ke jinglekai FA Cup hapreng ka Fulham Persia ka Watford. Haba pai syakane ke jinglekai ka Fulham kala khur ga nam job hadin bagalala ban pelim sok ka Watford da saula kawai. Haga jinglekai Super Copa semi final hapreng ka Real Madrid Persia ka Mallorca. Hakane ke jinglekai ka Real Madrid kala khur ga nam job hadin bagalala ban pelim ka Mallorca da lai lanot. Badia gini gilai gol jong ka Real Madrid layo ban Thep nengkong. Haga minit ka ban riu peulai leng bau Bellingham. Ya ga gol ka ba ar layo ban Thep leng ba ka un gol. Badia ka gol ka balai layo ban Thep leng bau Rodrigo. Ashwa ban kut ka jinglekai. Kata haka minit ka ba kandai peu plus san. Ban leng ba ka jing job ka Real Madrid kan ya kun final Persia ka Barcelona. Ka ban lekai haka kharlai tarik mentau munai. Haga jinglekai Saudi Pro League hapreng Al Nassr Persia ka Al Aqdah. Haba pai syakane ke jinglekai ka kenhun yelekai jong Ronaldo ka Al Nassr kal khur ga nam job hadin bagalala ban pelim ka Al Aqdah da lai lakawai. Badia gini gilai gol jong Al Nassr layo ban Thep ar gol leng bau Sadio Mane. Haga minit ka ba ar kundai bad haga minit ka ba pra pra bad shigol layo ban Thep da Ronaldo. Haga minit ka ba sau peu ar leng ba ka penalti bad leng ba gane ka shigol Ronaldo layo ban Thep hadu kadwai gol Hakane ka Samoi bad udu na shigol yaw Mitrovic.